ka jing ruai ka basau spa nyau pawai uniu nong tau jirwai ura tau ya gene ka jirwai ka ta rukam ba uyo i na ka tin ka jong blai ba u Jesu u kerku ya ki kna ke berit Shifin haba ki kmi ki walam ya ki kunlung rit ha u Jesu ki senran ya ki te ki las khang bat kim sha ban wan hajan jong u henre u Jesu u pech ngau bha da ki tin ba jem ya ki ukran sha ya ki kena ban wan hanga namar kilong kahima ki beneng ngakwa ban long ku mukna rit ba jamnut ba lui ba komu nakwa ban long kum knarit jong utrai Jesu tong yang lang barok ngin ruai tangan ga dekat ke baar lembat ke cross she sen ha ba kik me ke walam ya ki kon long rira o Jesu Kesan raya kita kelakhan Bat kim syak ban wan hajan jong u Henry u Jesu pens ngau bha Dakik tin ba jem ya ke ukren Syayakikan naban wan hanya Namar kilong kahima kibneng Nakwa banlong kong uken narit Bajem not baloy ba kongo Long kemukan narit Jong utrai Jesu Hagen ega step mentangin pulih ke gospel Markus balla de pulih ruya ka mene haga ba pulih badwai ka lenong ka ba sipau ka dekat kebakalai hado kebakan riu anda kumta kela walam yaki kunlung hau ba unyok ta yaki kesrante kilaf neng ya kita kibaya walam rebau Jesu leyo i ya kata ulas ngau sie bat ula ong haki to sha yaki kunlung ban wan hanga Tuat kangru yaki naba ya kibakum kita long kahima ublay. Sisa nga ong api yaw no ru uban nam pediang ya kahima ublay kumukun kena. Onam leipsut hapok kata. De haba ula sim kentup yaki ula bo ya laki kti haki udakarku yaki. Hagapor kaba menswa kilong kmi kilong pa jong kabalan namar swa ban sedang ya kabalan ga jong blai hangne harelum kasi jantia jongi barokawai empat judon kajing penkentang yaki kunlung kadontang kajing penbaptis yaki kunlung Haga nega por ngak waban ong yepi ki prab ngai ki bawalam ye ki kun haga nega por kani kam dei ka jing pen baptis ka dei ka jing terku ye ki kun ka bangi labo ye ka jing pen gentang ye ki kunlung ngak wa ban shon ye kani api ki long kmilong pa jong ka balang Banom ong bangin lek pen baptis ya ki kon habaki dan kunlung ong
ngin lech sa kaying utray ban pengkentang ya ginagi kon ban kerku yaki hagaying kabagentang dong utray ngangam tip manu ba pengkentang ya nga namaragi por ki ba manswa badang sedang kebalang kejong belai hariwar jantia wat hadin bakalayat katukan esnem kebalang ru ki pastor ki danduna dang dontang arngut bat laingut lapen yato syong kurim badan buram yai mei badipa wei na ki pastor rang ba jong kebalang presbyterian nyai ngoyo blay na kata ki longpa manswa ki don ka ki trelang bat ka balang presbyterian ya ka bagi ne longpa jong hi ka balang ki jong i bawol ba joy bangi khoti ki de ki pastor jong ka balang ta ha ka jin pen melen ban khot ngi khot ki ba hado menta kene ka long ka basngo tenat pin khot ngi pastor ba khot yang ba biang ngasul tenat ban yang ba pindong pastor yai mei dari pahlawan penyeto pastor rang ba jong ka balang presbyterian ya ka jimpen gentang ya ngate ngam tip namar bangam som kan mau ban pli mei mano ba pen gentang ya nga ke ma pi menta pi pen gentang ye kon pilatip mano bakarku mano ba pengentang yagi kon hagan ga por manta ni dia pai na ki ten ki jong blai kapto kan ne bat kam de ga por bengin tum slam ru haga jing kren namar ki kon lung ki khna kadon ga por yaki yaga limit ba ke nam laban song slam na kata ka daw ni don kam ban perkhat yaki kon kikti Teker pat ya pi ki ba wan rai ki kun long ki bampat sing tu ai la de jia ba ki yam kan kambha la de pi song kam chadien chetai kan nom jam ki jing jam hang ne la de ki yam re la da kim yam kam le le song ba itu ni la pule ne ka tin ke jong blai ha ka ni ka khot ha ki ne ki khot khalai du kan riu baro alai teli ki ne ki khot kidon la ka jong ka khobor tengim don por ban ya kren baro kini gid khot na ka wei ka jingseng sa ka wei ka jingseng pen kentang khon nila ban kren yaki ha ga ne ka step nga kwa ban kren tang ka to khot ka ba khan riu ka ba ong te ha ba ula sim kan thop yaki wei ar ula bo yaki ti haki lai ula kerku yaki hakapor jong Jesu katkum kani kalenong ka bengi pule nyo i kumba kam don ke ting pen krelpa kum bengi pen kre mangi menta ban pen kentang yaki kunlung namar kadang sedang ke pertai hakitu ipor hau Jesu kadang dega por yu bau nya lap yaki padba haga bau don sesiliang jong ka Jordan ki padba ki lawan yalum yu kat ki bala ban poi ki la yalum hang ta siliang ko Jordan kam de ke yumane ka de ka madan hasnda ka wa Jordan ki padba ki la yalum yu Jesu ban ngap yu namar ki jing kren jo ki long ki ba mayan ba ki belong ki ba pla ba ka bor hu ka long ka bor ka ba kraw ban pen kia ik ba pang ki ba kraw kat kom gar kom breu he ki kam ya ba ki breu ha ba ki yo i ba ki ba pang ki stom ki kot mentaru ha ga de ga ya jongi ki breu ki kam ya ba ya ka met ban ya ka men sem ha ba don ki nong kren ban kren ban duai ki bapang empat khot ki breu ki layeng ban wan cekmat nrei pin kren ye ka ban sim dei tang kito ki bau bleu lakta da ka ban sim haki ki wan ban kala ka bumun nrei la da pi
mudur lada piteu ya katarajur ka kam krau ka mensim ban ya kamet ngangam snut tenat ban yoi ya kito ki baya lap ya ka jimpen khia ki klet ya ka mensim kan long ka jimba kelas ka di ya ka tin yong blai lada ni le kum ta hot ka bor jimpen khia ngi pediang ban nyanyu yu blai bau blai ai ki kamba ndre ngin klet ya ka mensim Dia ingin kelalong nak kiba jengai nau blai. Kini kiktin kibau Jesu ula kren bat ulale. Hakato kapor ko mga ong manne kam don kajim pengkrel pa. Nrehap dengu padba kam bau Jesu rahikai ya kiwai kiwai kijikai. Kensan kiwan ki kemi ki kpa sau Jesu. Kiwan ra ki khulung nyung ki sau Jesu. Kata kecingang non jong kini ki kemi ki kpa kapala pelong ki ban nom le ranya pedang upat ba ban walam ki kon ha kata ke jaga ke bau Jesu dan kisnran nama bakim patim bakal longru ke badang sedang haki kilakang ya ki kemi ki kpa ban walam ki kon u Jesu unang pekleo ya kata oh kat bau dang kren uyo i ki kemi ki pa bawan ra ki kunlong ki te senran rang ba ki le khang ya ki kalong kaburam hi ga baki perkhat kumno ki ni ki badan kunlong kin wan show kun rat jong yu badang kren ya ka tin jong blai ki ni ki badang dan kun kin sayam ki kun ya a kin sa kan salong ka jing le rang ki le ke badai senran rang ba Henry Jesu yo ikleo wat kang yang ki kulung ban wan hanga sha ya ki kun ban wan hanga na ba jong ki long ki ma ki beneng ki senran ki sengap jar komta ki to ki long ki long pa daga mensim ke bakmen ki lawalan ki kun sau Jesu Jesu sange ban yalap yo pai ba updiang ya kini ki kunlung tang supoi ki don ki kunlung ki badang ra ki badang sutum kumbatum mapi ni usim ukan tup ya ki kane kalong ka banta ka banang kong ka ban yoi ula sim ula kan tup ya ki ngamudur ngapusan balai u Jesu usim ukentop yakin lagi kon updiang sno bahaya ki long ki kon kahima ublay usngaw ki baki long ki jobu mar u long kon ublay usngaw baki long ki kon ublay usim ukentop yaki keli yakin lagi kimikik pa pilong kumno keli ki kimikik pa pi wan nang no pi long kum no u klem keli hagane ga ji sen ngaru nganom keli pi ki kimikik pa kandon ka por ka bengin yo ben yeslok hagawe ka por namala dangi keli pi ki kimikik pa dan bon ki ki bengi de ban le hagajin senang le jing tentu kane ka long ka por ka bengin le ya kan ka benta ka bau Jesu ulahi kai usim ukan top yaki haga kti jong kane kalong kadak ke bau pen pau bau ichisa yaki kunlong u ichisa yaki kena kata baru khat yaki ki long ki hima ki beneng bat baro yakane tongin tip ki kunlong ki badang don hapo kata ka jinglong kulong ke bakin patip ki long ka himau blay ki kemi ki pa ki laban long thomut thomat ndai ki khonlong ki long ka hima blay habau la shim kan thup ye ki ule komno kabar ula bo yala kikti haki ula bo yala kikti haki kamut ayu habau la bo ye kikti haki
Pitarai kan ukun radong yu Yesus Kristus. Unsu bo kakti hagi lagi kon klem don kajing temu salam dat ke bakrau. Kadon kajing temu ke bakrau hadu kata-kata habau bo kakti hagi konlong. Kalong ke bas ngau kodrar shibona banyo i bahabau Jesu ukan top yaki ubo yakakti haki kane gade ke kam ka bakrau hadu kata-kata ka bami na ka donut ukun ublay Jesu Christ ubo yakakti haki kun ka babo yakakti haki kunlong da ukan radongi Jesu kalong kadak jong kajingkerku kadak jong kajingkerku halor jongki nalor ka ba udwai ndre kataka bor jong kajingbo ju uye kakti ju haki kadon ka bor ka ba mayan ka ba ngimla ban mudur ya ka bat ngiyo i ka ne kajihikai ka ba kraw ya kajingkerku dah babu ikakti teng lapateng ko mengalong nado mene nado ki por handai akwab penken mau pi yawe ki breu jong blay utau de u Jacob udai u Jacob u balakerku ya ki kun ki bau blay lai bat ulayok ka pateng dihikai nau blehi namaru blay hakabas dang kibriu mensua hakapertehi ukerku yaki ladapi pule ke kitab Genesis kalnong kebanang kong dekat kebang arpu prapinsiem ba hakapor kebas dang kapertei kebau tau blay kibriu kentei bercendrang laong ulakerku yaki kebanang kong kebau blay ule yaki jeng tau bekodot u kamtam yangi kibriu ukerku yaki kane ka kitab Genesis ke yato ingi u blay ula kerku yaki ula ongki to nang roy to nang pendap ya ka kendau kane ka long ke jingkerku bat haka ju ke kitab khat arle nong ke kat kabar laong ngan pelong ya pi ka jad ben riu ka bakrau ula kerku yaki bakin long ka jad ben riu ka bakrau kane ka banta ka ba ngi kum ki breu jong bleh ka balang ya ki bala pen kamti ban pendep ya kane ngi bo ya ka ti ban kerku yaki kun ka jing kerku umdei mangau baduai nam dai kon jong pi kajingkerku kalong naute utan rai jong kajingkerku mau un le eki nagumta gi kon ngem tip kalau ki kon galong kumno am dan mano balaban tip wat ke kemi ka bakha ye kon ro kam tip uneu kon banga thum manta banga pensum pensai ba nga ai bam ai di banga penhe pensan ngam tip un long kumno suya pendap ya ke kamram namar ni long tangkum ginong sumar ukenrat udai ublay bahalor dei mau ban kerku kumbau kerku ya ke jai ben riu por basdang banong to pilong ki bala kerku to pinang roy pinang man to pinang pendap ya ke kendau kani ke mat ke baoman pendap ya ke kendau mud banang roy hagajak ya ke kenja kani ke long ke nongrim jong ki briu barohi bandon ke long kalong man ke mud ban roy ke jak ke kenja hala ke jong ke jing kerku ke jing isnai ke jong blay ke bau ai hala ke jong ki briu yo iya kani teng le pateng ke hiar pateng ya kani ke jing kerku ter nganom penslam hadu kapor jong wel kana bat kahana sikurim onda bagila yo kunlung kila walam ya u sha
Ubreu jong blay u eli lengdok. Ban pendet ya kata ka hukum katkum ka hukum ke jong blay ong ke tin jong blay. Ula kerku yau kun joki u Samuel. Kani kalong kadak jong ka jinggerku ka bau blay u le ka bau blay u ai. Ha kita gibriu kiba mau wala yo iya ki baki badon kam ya ke jingkerku gidon ke jingat gini ki kon jongki ublay utip na kamta jongki kalaway jongki kalasay jongki tang hangno re hangno don mano ki badon ke jing itu pau lane ke jing pos new ban kermen ban ngej puraru kim langit namar yo kam longgum ta Henry ban kermen ye ke bau bleu la pen sneu la pen syai ke donu jungki ka la ban dia tangkum ke dia tu ba pintip haga por ka ba ka kemi jong i ba joy ka khai ne ukun kamut dan khai ba joy ye tu ka ji tu khana ka ba dia sisa hadin kato kami kane ka kemi kadap da ka jing kemen ban yo i yo khon bakha long ba bhabreu ulong ubalik ba bhalum phoi hagaway kamit hagaway ni kimit kadon ka jing pos new kala ban long ka ji thu pau kala ban long ka jing pos new kayo iu ne khon bau deng da ki kenjuri renjup harendang jongo kata kadak ke bapelong ya ke kini ban perkat ban mudur uneu kon jonga un salong kumno kum tadagi peu senam hado bo rangba hado bo pendam ke jing pulih hado bau blai la khot yu sakakam jong ke jing lap kos we no e ke jing pulih nakal kata blai khot yu ban mi hakakam be jong blai le pendan kam yu ulalong krau haka balang ulalong krau haka ribar ke jaden riu dai tangi ba joy naki kasi uba donlang haka por basna ya ka constitution jong garin dia pin singongo ban tip ya kata am don kasi kibakom iba joy na ki we kila ban yo kila ban ong baka balang ke jong blai kia ro pala di bajoy don ki ba ong gumta dang menin dang ba phone ngau parlak wang ngapek ke balang jong blai te ikum ba kila pelong blai bajoy yung ngong kata kade ke ba pisus ngau namar ba piyo i bakia buram ni bajoy ngimde ban pelong blay yo breu lano handre ngide ban burom yagi breu ki bau blay lapan kop ka bor ila long way na kinong sandur ya ka rindia bat ka way na kinong sandur ka way na ka jing sandur ya ka rindia ka basakan mau kalong bahaga por ka bagia bo yakin gi mat jong kan ka constitution way arlai sausan ngamtip kamat ka bakano ka rong kata kamat ka long kumni ba ngidon kam ban bo ya ka nongrim hakarim dia ba uno briu kano ka jaj ben riu onam khang yaki ya ka jingek ngakwa ban kan mau khnang ka ni ba pintip para bengik onam khang ya ka jingek yo inam hangnerin dia jungi tap baki kinong mane blai thau ki kwa ye ki kristan barok ban mane blai thau kata ka song ho blai bi ina jrong kata ka an kala yeng haduk mentah hapok kene ka tiyo ngada ye kendo yo weu riu krau jong ka ri ka si jungi so wei ngakliu ang habajia ke pertai kumne kumno kalaban long yengi kristan hadin habut pastor haduk menta
ke Supreme Court badan buram jongi kadang penek ya ka an jong ka rin dia ya ka bala sandur ki long pa na do man shwa dang yo la lot ban le shagano kano ka nyam la ne ka jingat ka ba ka mensim jongi ka sha ban le kumta on padon ka jing khang dam ya kata ngi imat ka ni ka prothe ka ngi im suki i ka bakan theu sata kala de jia kum kata ka por ngim tip ka ka ban long ya ni ublai upen kra ya kata kum no ban ya dai la da jia bakan long kumta utrain kar khoi ngi hagane ka step menta mapi ke long kmilong pa tu wan ra ke ni ke kon pem tip ke ni ke kon lawai ke long kum no tongin sungai baik bagata ka jingkar ko ka boleh lapun krek un ai ke kon da ka no ngin kemen ngin hun ka kambram jong pi ki kemi ke pa kalong ban sumar bhai ke kon ik ke kon ka bade ban ik sumar ke kon ka bade ban sumar hado bakinda san karenyen karukom long breu man breu ban sumar ke kon de hado ke por jong ke jing long samla pura jong ki baranda haba poi ke por ke jing long samla pura jong ki lada ki kongu ke song haki lada kem kongu kitip maki bad ublai mapi ke kemi ki pa phila lai lot le ke bade hikai ke lenti duai penhe pensan ki sa pja ki kumade bat mensim bat ublai utip nagam ta jongki utran ger ko ipi gelong belong pagi ba wan ha ga nega step menta ban wan ra ga nega kon jong pida ka jinkman ngin yoban ger ko iki ngin yoban dua iki ngik milan tiban ngikirman kalawai jongki kalong kalawai ke ba pernai ngada banjur ya pi gelong belong pa ban it ya ki kon kumbade ban it pintit nam ngene ga jok ka bingi menta don ke long kmilong pa ki khakon ki pen yap ya ki kon kalong ke ding tim hakmat jong le ki bad long kumta ki don ke long kmilong pa ki pam sai ki kon ki don ki brew ki bale songkha supan khakon klem pa kilek belan ka we ke jaka segwe jaka kiyok kurim kat sebagi poi bad ya ki bokum gitaru dang don ki bapdiang ban som khai ki keli kum no pilang samla ngadang samla ki breu ki benur ban thok ban sukor lai wa sawur ki khon ki nur ban ong ya ki we bangadang samla kalong ka tim ya ka sentur jongki bagi kren lam le rahmat jong blai kani kalong ke maham ye pigi kon samla jong ka balang ru kan mau andala de ka por ka songkha soman dakli da pertheu laju don bekeno ye le tido kha yo dur da jit bha yo don ke bala lamput kat baki briu yau briu kim jukli ubanang no wa kumno kani kalong ke jingma ka bakrau Khusiar bat perkat Shwa ban ya syakmat Ukasi hindai wong Khusiar shwa ban rengkok Pin rengkok kelmar pin hap sekap Kebamla cuban say yepi Kajiyap kaap Ngakentui yepi Kilong kemilong kepar Sakaway kemat Ban penpau ya kajing sisa di kon Ban sumari ki med bat mensim bon kelong kemilong pa kesngu kiai kun tah kemet ya kemen simpat ki klet jalang-jalang bo katarajur hikmat jongpi barabor ban pek bat katarajur jongpi pek nakaliang kemet kadno pilas ngu kiai di kun pek nakaliang kemen sim hadu kadno pilas ngu kiai di kun ublay long nong bishar lada katara jor jong pi siam kala no siliang palat perkat don gelong kemi long kepa
lada pira ka terajur sedrong, lada pira ka terajur sedrong, kawe kaliang ka kiasa po, kanina kawe ka liang pat sting doi sedrong, kamet kalabiang kalakia lagan poi kindau, kan agaman sempat doi karak kene silang sedrong. Temapi kelong kemilang pangat kerani pida ka jingit. Ki kemi ki pa kene ka por. Sayu kia ki kun met bat mensem. Panbiang ya ka jinglong mensem. Sumar ki kun. Panbiang ya ka jingit dai baru try. Pesai ki kun. Pi ki kemi ki pa top satu peja ya ki kun. Kata ka de ka jingit kai ka ketin jong ble. Ngabanjur ya pi gulong kemi gulong pa. Daka jingit, baping it ikikun kumbadai ban it. To blame terku, yaga nega jingit slok naga bentang kakten ka jong blay, haga jingit dai bakane ka jing penkentang yakikun, haga nega step mentah, naga bentang ka buram ujisu.